jing berbena yau status jong COVID-19 apa ka state Meghalaya ke jongi mendagasngi ke bangi yo iki positive cases kelong arpu prangut arpu wei napo Eskasi Hills iwei napo san napo Ribhoi but ar napo West Jante Hills district tikabang idon ki active cases adu benta napo ka state kelong druspa lai fulai ki break up kelong gumni is Khasi Hills the Sanspa Khatpra nega Sanspa Khatpra BSF kelong aspa arpun riu ki others ki civilian kelong aspa lai fulai but ki armed forces kelong sanpo kendai the southwest Khasi Hills west Khasi Hills kelong San southwest Khasi Hills kelong 0 Ribhoi district kelong Sanpusan West Jante Hills district kelong Khatn Riu East Jante Hills district kelong Khatn Nyo West Garo Hills district kelong Khatn Riu Southwest Garo Hills district kelong Sau South Garo Hills district R East Garo Hills district Umdani A North Garo Hills district Umdani A tege total ke bar recover hadu benda sngi kilong aspa and refusa kini ketiga latest update jong COVID-19 apa Meghalaya jungi but yo benda sngi kilong gumne ladap ong UP ba barok kilong arpu pra ka na ki contact jong negrims kilong arngut nang tagi returnees kilong arngut iwei di patient has civil hospital shillong iwei di high risk contact lab technician jong ka civil hospital nang arngut kini ki armed forces but khalangut BSF kini kidei ki kebanga ngi ka bagio mentasi arpu prangut te napa Ribhoi sangut kini ki armed forces na West Jante Hills arngut kini ki returnees kiba lapa bantes hadu mendagasni kilong laifu prahajar sanspa kandai pun riu tiga bala dep test negatif hadu mendagasni kilong laifu nyo hajar sau kabangdang up pode ya gersot hadu mendagasni ya ki test borok kilong druspa kandai fo ya report badon kisniang ke baklat hakine kitayau ke balalejno barok bat ngiyo jingtip bakum bakhasan keli AA kisniang ki klat nakaliang jong ka office u district veterinary officer Juwai rengkat bat ka tim ke jong ki kilalet syakane ke jaka ka bangitip kasnong lamin bat la shimru ya ki sampel na ki katu kane teli kisniang bat yakine ki sampel lapha syaka North Eastern Regional Disease Diagnostic Laboratory Khanapara Guwahati but ya ka report jong kini ki sampel ngidang up hadu menta namar ya kane ka report hapha syaka sarkar India lada day bakalong negative nela kalong positive namar bangi suspect ka jingpang ka bapoy ha kasnong lamin na kabenta kisniang gadai ka bangi ong ka jat jingpang African swine fever sungo bahawat ya sungutu bakla ka flu bat ka fever ka ya pher ka African swine fever te hadu menta kumong pi ngidang ya up ya kata ka report ya ka result but ending layo ya kata na government of India ka sarkar kan sashim ka karai ka bakadei banle nang ni syakmat den rai kum ka measures ki corrective measures ki preventive measures na kabenta banyada ya kejing sapriang une suspected knyang jingpang nakaliang jong ka veterinary department kiladon menta ha kanike snong lamin bat kila monitor nang ta kilale ya kanike disinfection ki injection ya kitu ki wei pat kisniang bat kumju ki pelong ka meeting rengkat ru ka kanja workshop ka jinghikai ya kitu ki baris niang khnang bakin sngotu kumno ban pikir na kajing sapriang uta uknyang jingpang bad ha ju kapor ngi advice
yaki bakis ngau baha yamenta sipor ban nembam dos niang lane ban nempat ot dos niang hadu bangin dayo ya ka report hadin bangayo ya ka jing ut ka jing nam ka jing ka baki kendu kitu kisnong kitau hak ki baper hadin balayo igini ki positive cases bang i-declare na kalian ke sorkar ka containment zone ka bakentup teng ya kitu ki blok barok kawai lane ki sop locality barok kawai lane ka locality barok kawai lada kadon ka kes kawai ar lene lai kakta sibun yakin nong song snong ha ki bakum kitu ki jaga te ban like yakane ke jing na kalian jok health department kila warra ya ke proposal bangin le no da kata ka micro containment zone lene containment area knang bakanum kata ya kiwe pat ki ba no song snong ha kitu ki jaka ha kitu ki snong ha kitu ki sub locality ha kitu ki block ki bayo ya ki positive cases nang ne sakmat bat kata kalong ba ngila adopt ya ke polisi bat kata ke polisi kalong ka micro containment zone lebat ru ya kanika instruction ngilapha syabaro ki deputy commissioners syabaro ki district surveillance units ba kinle ya kabadon kam anda don kino ki positive cases ha kino ki dong ha kino ki snong ha kino ki sop locality kajing tau lene kajing set up ya ka plasma bank kumale kiwe ki jela kumale kiwe ki state bener ya keren biang bat kajing keren kadang ya sakmat ngidang le ya kaneka examination ka consultation namar ya kane jointly ya keren rengkat bat kinong penyaj jong ka nekrims hospital ban ngakrmen scam ba slebsu le singin poi syaka decision syaka bengin sim ya karai bat anda ngilapoi syaka ta kabenta ngin sapoi biang sapi ban pentip ya ki pajba nong song snong jong ka jela ka jongi